Te perlok nap deng jong pi manu ba shaj bam ya kum kini ki jajing bam. Kum ba bam ki ru khlaw man chwa. Te phila ban pej ya kani ka video. Kum no bangin bam ya uni usok phan. Kum ba ong hak tin ong trai usok ram. Kum no bangin bam im. Kum no ban pen khuj. Kum no ban bam mo. Te sa pej ya kani ka video haro ka bakut. Kenang ba pin snong thu shai kedar hadu ban da poi shadu ka telong jali ki jong pi mo. Pej ya kani ka video mo. Te tang kini kendin saya pej. Kublai Shibun.